Hadin kato kanesngi hapreng kesngi kaddu ya ke jing pendap pan penbit penbiang ya ke surok nongpo dan sonapur road ya ke baka jing pentrei om padap hadu menta mene kabadang yat shat shishat kipai ba kibayat kibayang hakane ke surok kalap penpu samarki da ke jing kemen kabala penlong ya ke sok kesan ha ke kit kaba kapang kastom jong kipai ba Henry haki kendiat minit kendiat kenta puk sipuk ka jeng sapriang ka way ka video ha Instagram bat ha WhatsApp group ha ka ba arngot ki roromba na kane ka dong ka than kila kho tang da ka kti ya kane ka surok ka badang shutap da ka rong ya kane ka surok ka jingkli ka ba mi hangne ka long hato dei ka jing trai torti jong ki nongsna lane ka jing dusman jong ki pajba ya ka jing shna ya kane ka surok lada ka dei ka jing trai torti jong ki nongsna kumno tang da ka kti bru la ban kho ya ka rong ka bala pen skam ha ka porshna ha ka jing pen skam shu shu bala yak da bun tli ki kali ha ka shisngi Shushu lada piang ka jing pentrei ha kane ka surok ban ai bakan skam hadin ka to kat ne tayo kadang yat tang ka jing siang ya ka rong ka baning kong Henry ompat dada baha ya ka jing siang ya ka rong ka ba ar bat ka balai walada ka taru ki pajba kimdei ban penjot la ne klong ya kane ka surok katkum ka jing bit jing biang jong ka rukom shna surok da ki machine hakine ki sngi ki ba menta Hadin ka jingyok jingtip na kaliang kawi kalong kami kabalalay ban syong sya tangan hakmat ka office traikam jong ka sorka jelah hanong ba shilong halor bandawa ya ka jing penshna ya ka ne ka surok kata ka kong bindas im kalalay hiarhi dalade ha kate ka surok balay jurip ya kate ka jaka kabala kho tang daki kti daki te ki rangba ki bapau ha ka ne ka video Ada. Memang. Hah? Ya. Oh, đây kok yang Bak arngut non hot tu. ya Allah ini. Yang satu terpau tu itu. Abi yang lain lah. Abi yang Badu korong mani deh nang. Ani baru aku ini. Lawai kata kasar kemudian